jong u nangne. Kan don ka jingïapyrta phra 25 minit na kane ka jaka. Kum ka dak jong ka jingkyrshan, kum ka dak jong ka jingpynshim bynta ha kane ka thma, rung shapoh kine ki don shabar surok. La phi don shabar surok lehse phi lah ban long tang ki nongpeitkai ïa kane ka thma pyrshah ïa ka bamsap. Ngin ïa pyrta jam, ngin pynmih ïa ka sur ba jam nangne napoh Mawsam. Ka sur jong ka jingjop, ka sur jong ka jingjop kan sawa nangne napoh kane ka madan ba ka Mawkynrew constituency ka la rai ba thai ka jingkyrshan. Ïa u Prah, long katba long, jia katba jia, ngi la pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Wat nym shah ïalam bakla, burom ïa ka jingsngew ka jong phi shuh. Hynrei ngin ïaid da ka jingstad ka jingshemphang bad ka jingmut jingmut kaba skhem ba ngin ai ka jingkyrshan ïa ka party Prah. Te mynta ka por mynta to ngin pyrta lang ma ngi ki nongïalam ïa ka shap jong ka party. Haba ngi pyrta to ngin ïa rah ïa ki ksing ban pynmih shap ki pyrta na ka siew. Ha ka por ba ngi pyrta ha ka por ong ngi pat donkam ban rah mynta, ngin rah sngewbha ha ka por mynta. Vote ryntih ïa nga, vote ryntih ïa nga, ïa pyrta ki tei ki don shatei ruh ha ka por ba phi pyrta da ïa rah ïa ki ksing. O, kan itynnad shaniah kata ka jingïalang ka jong ngi bad kane ka jingïalang kan sa leit ka khubor ba, o, na Mawkynrew ruh la thikna u Prah. Na Mawkynrew ruh la thikna u Prah ha kane ka MDC election. To ngin pyrta lang bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham jam. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Nga pan ba nga map ban ïakhublei kti ïa phi ki paidbah baroh. Me shim ba me ïa ki khublei kti ïa phi iwei pa iwei. Namar nga dang dep sha ki lai tylli ki jingïalang ha kane ka jaka kaba nga mih mynta. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Kynmaw ban leit sha ki sem, ngin buh ïa ka jingroi ka jingïasaid. Duwai na ka bynta jong nga, duwai na ka bynta ki nongïalam jong ka party, duwai na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, duwai na ka bynta ka jingkyrmen ïa ki nongdie mandie. Khublei shibun. Jia katba jia, ngi la pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Wat nym shah ïalam bakla. Buh noh ïa ka jingsngew ka jong phi sharud. Hynrei ngin ïaid da ka jingstad ka jingshemphang bad da ka jingkut jingmut kaba skhem ba ngin ai ka jingkyrshan ïa ka party Prah. Te kane ka por ka mynta to ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam ïa ka shap jong ka party. Haba ngi pyrta to ngin da ïarah ruh ïa ki kti ka jong ngi shajrong ban pyni shisha ba ngi pyrta naduh ka mynsiem. Ha ka por ba ngi pyrta ha nga mut ban ong ngim pat donkam ban rah mynta, ngin rah sngewbha ha ka por mynta. Vote ryntih ïa nga. Vote ryntih ïa nga, ïa pyrta kita kiba don shatei ruh. Ha ka por ba phi pyrta da ïarah ïa ki kti. O kan itynnad shriak kata ka jingïalang ka jong ngi. Bad kane ka jingïalang kan sa leit ka khubor ban ong, o, na Mawkynrew ruh la thikna u Prah. Na Mawkynrew ruh la thikna u Prah ha kane ka MDC election. To ngin ïa pyrta lang bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham jam. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Nga pan map ba ngan ym lah ban ïa khublei kti bad phi ki paidbah baroh. Hynrei shim ba kane ka dei ka jingkhublei kti ka jong nga ïa phi iwei pa iwei. Namar ngan hap ban beh.